Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Rangbah na Khliehshnong Mawngap Khliehshnong uba Pimon Star Shela ulawan ban Pynshai ba Halor ka Jingbakla Kren jong ha ka khubor ka bayadei bat ka rai jong Khliehshnong Mawngap Khliehshnong. Uni Rangbah ulaong baka Kren jong bagi bawan songkha ha kani Khliehshnong kim la ban bat ya ka kam Rangbah Shnong kadei ka Jingbakla Kren jong bat kam sim long kumta nrei kadei bet tang ya ki nong songwai bat kam don kum kata ka an ban khang ya ki bawan songkha. Uni Rangbah ulapan map nagipat ba Halor kani ka Jingbakla Kren jong Hakaban konik siap ngasim kelat kebuban pan map na piki pat ba nong Khliehshnong jong ka Mawngap Khliehshnong harangkat ru bat ka komiti Shnong hakabede bat katugai jing Kren ka jonga ka ba mane kasni hakaba ong bat kitu kiba songkha kimla ban ya simbanta hakabede bat ban apil lane ban ya ka kam Rangbah Shnong te nak liang jonga ngasung ban ong ne ban pan pau sepi ba ka kendon jong ka Mawngap Khliehshnong kalarai ba ya kinu ki songkha ki bawan ban songkha hangte ki ba yo ya ki kentei na po Mawngap Khliehshnong henrei ki lisa wai pat sha ki we Khliehshnong te kum ya kita nak liang jong ka darbar Shnong kimla ban priang ba maki ken kontes ya ka kam Rangbah Shnong te ka ba ar pat ka ba dei bat kinong songwai ki bawan ban songwai hangte po Mawngap Khliehshnong na kaling jong ka darbar Shnong hi ya kiru kim ailat ba ken kontes ya ka kam Rangbah Shnong dede tang ini jing Pynshai jonga ba kendiat lesen nomor mena ha jing bon kam ke jonga nomor ka don ke jing ja ka bosong si hapok yang kesem ke jingi tengah klem la ban Pynshai ka ba shai sepi ki ba te ini di jing Pynshai jonga bat ke jing karpat jonga ya phi ki ba wan nam thau ya iti jing tuna bat i jing bakla jonga ki ba nga klem la ban Pynshai ba ya ke tu ka ai jing batai ke ba mane ke ba lai Kren hang te po Mawngap Khliehshnong dede tang ine Khliehshnong. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.